This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kibor Pulit ka East Khasils District kidang up Jingbthah na kibor bahlor kibadang Thaulat kumno ban pen kenria ya kinong shong de jingde harut surak bat lenti ya kijat hasilanter ka Khyndailad hadien ka jing persang ban Weng ya ki ha ka performance step jong ka life outer ujlio araja arpusan bakam shamlalong ka job Haka jing persang ban Weng haka performance step da ka jing don lang kibor Majestor ka East Khasils District kibor Pulit kinong tray ka tanat urban affairs bat Shillong Municipal Board kidukhat bat noilam ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kilami bat pen triang ya ka ka jing Thma Kaladon ka jing pet banya ya ki certificate of vending shaki hawkers bat ki bam don kila shakni ki marging de jongki bat la tap haka truck Hangni kalami ka jingya patrong ya kitiar kita rah pedang ki Pulit bat ki hawkers kabala lam sa ka jingya kata akti bat ka jingya niya ka basirkhay. Hadian kani ki bor Majestor ki lalum ya ki bor Pulit ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority bat hadu bala pelat ya kani ka kubor kidang don ha katehi ka Jaka bat kidang up letse ya ki Jingbthah. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya